Hapakan ni windmill kadang terikam. Te boleh manding pat siang mani. Kan tibi na meh mga. Mia ke meh wasna. Be, kabiang ta. Kikubor Kapatisi TV. Hatu pidon am kathong man long kita kinong shed hagi hotel and hagi restaurant ibapau. Hamokam hilaban pun orlong e kathong kajongpi. Ke admission club play bani ai ki course ki baper kadon ka degree course ka diploma baga advanced diploma course. Hadian baki borshnong jongka permadan kila budien daka balai yakendu USP ka Eastern West Khasi Hills District ban ujori ki brio ki ba comments daki kentin ki ba khor bat ki ba kata ba halor ka Jingïap jong uba Tailin lingdo nong lai ki Pulit kila kular bakin thwet ya kita ki brio mentau sordar jongka permadan ulai thu baki Pulit kila lap ya uta ubrio bat ha ka jingto kit ki Pulit ulo ong ba dan kti AA bat dan jingtip AA syapang ka Jingïap jong uba Tailin lingdo nong lai Henrei ulakam baka komen ke jong u kadai ke jing komen hakapor ba ubu ai kuman shpin ken mau bagi ba komen ki dei ki badan haga kerteng piloda bar sarngai bar ka komen ka bagi la tho kadai haga tien snong thain mairang ka bagi la tho ya ubru be yo ya lok ki brute dei ben penyap ben ka bamut ya ubrio be yo ya ka lok ki brio te dei ben penyap ben usordar uladawa bagi Pulit ki dei ben tokit benia ya u Itu hak bidi berkani ka bentan akaliang junging ila wan mi menen sa thanat lale CSP office ro nomor katong ka jungi kalong ngimtip hadu lanung inang thwet ndai hadu bandalap dei na ta daw ba hadin bang ila yo menen ya tu ka comments lale CSP office ban kerpat jur segi Pulit bakin thwet mador ban yo itu kibrio te menen janmid hi ila yo ban truck la yo ban lap ya kibrio katkum ke jing suthu mentangin salai cetanan ndrai imat kibriu ki basu comments kolmar hak jing buat hana ki ongumna dan reina kali jungi ke snong rangkat bahiyang sem kum bat ka kur londo nong laji bro koi ngin long kum lai teli ki mau bersiu ke bangi Tailin ya ke bangi dawa bah ke bede bukan ke benta ngin so wanra da ke basai khmat ki pai ba balada kita kibriu ki bala comments hak nu gurukom da ke jing comments ru Ihapan wan sekmat man ai ka jung pensai. Nakaliang ka jungi ka snong bat ka yeng ka sem ka kul ndo nong laji bro koi nginum hun banong ban su ngap bet tang kumta. Ka jing tokit ka dei ban long ka babnia bat lada ka jing tokit ka baning kong kamai jing hun yengi. Ngihapan dawa ya ka sorkar ba dei ban thung da koi ka hun tokit ka khamria. Pidan dukan marbam ndai compare la ka bared ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki wei ni pishat roti shat kiek bat ki wei na ka benta ka koi ka khya jonggi pat ba nong bam nong di pat ba phinyo ka jing shania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala Ithuh da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arjar henril link ba ka section lai phoi iwe kam de ka ba ba phinyo e ka license Pila ban apply ko online link ba ko website foscas.fssai.gov.in daga ba pihak pan upload ru yaki kod kisla badan kam kat kum gajat jingkam jongpi Pila ru banyak kendo yaki designated officers lani food safety officers ke badan hak office terekam jong-u lani ke district medical and health officer habaro ke district ke badan hamigalaya latno tang ha East Khasi Hills Pila benlet bed cek office terekam jongki ke Commissionerate of Food Safety ke badan halowa lachumya. Naka benta ke kot kakya kinong bam nong di. Lawan ra syapi daga Commissionerate of Food Safety Government of Meghalaya. Bat bala kershan daga Food Safety and Standards Authority of India. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope.
This is STEMS, our right, our future.